Kasam ka basau howei. Ya orang ba jing ruai kasamu David. Suk utaw wa perkhat yo badok. Utrayun penlad ya u hakasngi ka jing shitom. Utrayun ripen im ya u. Wat un sumar im ya u. Wat on kerku ya u haka kendel. Te wat IT no ya u haka mon kinong shun jong u. Utrayun kershan ya u haka jing tia pang jong u. Mesyang ya ka jing tia jong u baro haka jing pang jong u. Ngala ong atrai tu isn e yanga. Tu pen kia eka men sim jonga. Naba ngala le pop ya me. Kinong shun jonga ki keren snew yanga ki ya ong. Lanu un yap bat kan du ka kerteng jong. Ladawan kemi ru yanga u keren thala. Ka dok nut u ka ken show haka. Ya ka jing bam hok. Habaula mi shabar u ya tu ya kata. Barok ki basyun yanga ki ya keren pasyau persyak yanga. Persyak yanga ki ya pun ya ka jing pen snew yanga. Ka jing pang snew ki ong. Kala sos kem hau. Te ladang utia unom yo kishu. Wat utau lok ba i jonga hiro. Hau bangala shanya. Ubala jubami ukupu jonga. Ula ra yala ka kong dong jat persya yanga. Henry mamia try to isne yanga. Batu penyeng yanga. Bangan yo le keliang yaki. Dakani ngatip ba mes ngob ha yanga. Namar ba unong shun jonga. Yo le risa halor jonga. Te syapang jonga me kersya yanga ka jing sngur jonga. Bat me bu yanga ha persya ka kemat jong me junom. Long bala kerku yu utrai. Ublai ki Israel. Nadu bam jukot. Hadu bam jukot. Amen. Bad amen.